Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pra sanot lai. Cipra Tent House. Ka jing rakhe ya ki Christmas, nadu kisnem ki bamanshwa, laju penlong ya ki jing lekemen bat tat hadu kini singi ki bamanta. Larakhe ya ke sengi Christmas da ke jing lekmen bat da ke jing ya ais ko bha ki ba mar keliang bat ke jing penriam penbet ya ki ying kisem bat ke jing penlong kerpang ya lade Henry ke bakham kerpang jong ke jing rakhe ya ke Christmas kadai ke baga seng ki nongnya thuk thuk ke bala tip kum ka tulba lane ke The Ultimate Legend Bikers Association ke badi ke seng jong ki samla ki baso tanat ban lek jing lek da ke banya lagi kali arsyaka kumba kala jule ha kisnem ki bakham manshwa ban penlong ka kam le isnei ke bada ke jingya senyang ki khot ke nge kenhon ki jupen sina ying ye long ying long sem ki baduk naik baduk tam bat ke basyam jenjar syamlanot ka ba ki jushim rai hadin ke jing pej benia ye kata ke long ying la banong bajan man la ke Christmas kene ke seng ke juiti ya ki ying ki ba ki pensina ha keleng jong gari ke si jentia rangkat ki jing ai sung bha ki weipat ki long ying ki ba marjan na kata ke ying ka ba ki pensina kene kalong ke jing kerkhu ya gitu ki ba yo pediang ya kene ke jing ai sung bha na ka seng tulba ka ban na ke ying trap ka ba jot rathai bat ka bom idon jing kermen ha ki singi jong ka lawe henry ka wandur wandar ke jing solem ka seng tulba kene ke jing lekmen Christmas ka ba le se la ba nong ba ke jing wan long breu jong jisu ke dak jong ke jing don kam ban tip ya ke jing songret kene ke ying ka ba ka seng tulba ka IT ha kene snem ka ba manta kata ha ka khan reu trek unopra arjar arpolai ka dei sha ka long ying long sem jong ikong lalita nongbet ha ka sinong wa mau pat mau hyang ka badan si ke than sau semper ha is Khasi Hills district nhìn yo an plia ka ka ying tungi ya tuai ablay ba pa chungi ba paneng melong ublay bukra ublay batap ta ka jing e melong ublay batap ta ka jing kerku yang ha kane kapor na kalyang kaseng tulba seng mi kumu presiden ni kum kaseng nilayay mentala shipos nem e namar hakipor ki bamen shwa bangin sa thau ya kane kasen kaseng ke jongi probor ni sai let ban let kai na koi ke chaka skui ke chaka bat ban let right sotanat pramangi henry ni syam ba kita ki ge bro khoi ki long tang ki ba pen sotanat yangi tapeng ki jing perkhat ki dong yalam ki jongi ki ba khmat ila dei ban le ai ne ila dei ban don pertalem ha ka imlang salang habang ipej sak imlang salang ke jongi ni ki khun sama ipej hakim lang salang kilong ying long sem ni sibun kidon apeng ke jing jenjar ke jing kerdo apeng ke jing perkhat jong ka seng ila perkhat ba ni dei ban le ke ba kat bangila ya apeng gini ki jingai ki jongi sibun ngila le nam ta ki khun sama lingba ki awareness program ki jong ka road safety udrox bat kumta ter nila le ro kumno ban thau kilat kilenti ban priyo kamyo jam yeki te bun kila yo e kijing mentoy lingba kajingalam kejongi nakaseng kumjoro hawa pai sekilong ying kibadok kibakerdo isyam ba bun ba nila yo ban yadon bertalem henry si bentang apan map nakibabun naki pai ki jongi ki besat wan kendo yangi ki besat phone yangi banong toyarap lem hendrai da ka ba panma ki kalong ba ngi long tang kaseng ga baduk kaseng ga badon tang da ki khun samla ki babun hi ki dei ki khna kelas ki bompat don kam don jam hendrai wala kataro ngasno ban aingo yo blei nya don ye kamen sim ban syakri lem yo pailang yana upa jong kapri unyo trap ke jongi nama lada klem ma pi ki unit ki badon hapo ka seng tulba ni kinong yalam hakmat ni nomla ban le ka ai henry shisha ngasno ban ai khuble ban ai jingero ap wei ba piliadon senda ka jongi kumjoro habang ya sapang kene kikam kadai ho arjar arpo bangila perkhat no daka weipat kakam kata kalong bano senyang lem ye ki badok
lingba kabangin la ban pensna ya ka yin ka wei ha ka sistem handai habangin la ya ka ne ka bentam ni ma chibun ki jing e namar ba lingba ka financial problem ha ka jing yo i ba ki jing perkhat jong ki ba bon ki balang ki i ba ka seng tul ba ka dei ka seng ka bala ka seng ka bayarap handai habang ima na kalian jong i pa ima ki jing e ka kiba harukom Henry ya ka ka ba ngile ya ka benta ka ba kumba ka ktilu blei hi ka ong lada pile ya ka ba na ka benta kiba dengkam sya ka jingera ublei unnum penle rain buko ya ka kum kita dengan ngej skem bat ngayu i sisa hakili ki sausnem sansnem kiba ngile ya pan pensna ka wei ka yin haka sisnem tengi i ba sisa ka long ka bejok Seluruh ban ai kublai kerpang ya ka tulba soren kham unit na lor bang ngilale na kaliang jongi na central body ngila pensna ka wei ka yin haka sistem henry ka bang isno komen kalong ba na kaliang ka tulba soren kham ro ka pensna man usnem ka wei ka yin tingin ai ka jing kublai ka ba kerpang ya ki namar ba lingba ka ne ka yin kawai ka yin haka sistem kelalong ka jing kerku kamtam ya kito kibadengkam sisa ya kejing yara namarkum ka seng ka jongi ngimju pej siliang bak ngimju pej ya kibadon kejing yadei henry habangile ya kino ngida sorbe arsin naisin bak ngida pej bah ya ki ya kibadei sisa banyo ya kejing yara dei tangi kita ngiyara namar ya kito kibar kidangla hibang kerda dala de nginem pala namar balai kidang pun ba kibanodon kam ya kejingera ngangej kam baling ba kane kasmi ba kane kasnem nginang la shushu bangin nang yai bedeng ya kane ka jingle isnei ke jongi kum kaseng nakapor syakapor to blei ndor kat ya pi wei kam tam ye ikong habangi aye kane ka ying ngangej kam ba pipin priang ye kane ying ga ba ai mangi da ka jing kemen ba ngangit pin song ro ha kane ying da ka jing sup da ka jing kemen ba da ka jing i ro ya la ka ying ba pin sumar ko ya ka ba kham tam ba pin snow ban bu ka jing snungu yo blei ba pidei ban kamau yo blei ba kane ka jing yarap ka jongi kum ka seng tu ba kawan ling ba kita keba ublei ula kerku ya ki kam ki jongi ki baman la kasngi habang ada nak kaseng tulbak kawai ke hikai nga kalong ban singongu kay ba tulbak la hikai nga kade ban singongu namar ba ublei ula kerku yang asyik daye kay ka mga kwa ngayo abet handai kade ban long ka jing kerku ki wei pam kaseng tulbak ngene ke yang hinggan ma ba kini kiri ustaz kiri yu klur ki song komen sika daye kiri yu klur ban yalam jak den ki ngakwa baka seng tulba ka jungi habang ilet nagawi ka jakas ko ka jaka kan man rajing kemen ki babon ban kani klemak ngayeng man sem ye kani kalat ban ai kublei sem dala ban ni ban klet ki ye nong design ye kani kayeng nong plan ye kani kayeng bang syukur pat iba eskat ngor iba ben plan ye kayeng ngam judan kata full proof plan de mentang la dan kata ngai kublei ri balam iba long gakti ka mon gakti ka diang ye seng tulba iba lasnok tilang bat ni Pada jingno senyang ke jongi kalong palat teng nak central body ngelas nguleran dengan sungai jan mahabadi namar lalong iparlok ibe jan tambangi balak ye ke jingye ke bengidan yang ngandar rengkat berbapi bangai ku blek lum ya baro ki unit hang ni bad ya baro ki kti ke no senyang man penlong ngene ki kum ni ispo tengga jong pi san po tengga jong pi ispa tengga jong pi kalong kan ke ying takas ni pi yang ni barangai skam penum do jingker man bawang an ispo tengga kan mentoy ayu dekan mau sipo tengga la pi ai kalong ka jingkerman ya nori no kalong iye ka do jingkerman so tani ka step agani ka no pais ni apa penong ye pi wadam do jingkerman wa pinle hai ki wei na ma sa kan mau jing em ka jong nga sa bu be ini galatian riu khandai ha ka bale ba pha man man thai na ma ka ya ka ba biang man yo ot dam man thai shu nyen sa yo ha bang ya rap ya nori no ublei kalong ka lur ka ngisim baru ublei sa siye ngi ba kasut ba ka kasut ka nong shibun pada banganget skam ngadeng sanget skam be ba bang yarap iki beduk kamtam iki bamla ban siu keliang ni ublei un siu keliang ni bat penum dunai e ro kijing em ke jongpi bang yarap iki seng tul ba bang ada nak seng tul ba bang ai baru kan badan met ban si ngoi pi
tulba ko long do long sna mga bad met ban sim ban ngai ko blek sisin bat kan daklet ki family ber khoi ka bang yo i family to tulba ber khoi ki man ki me suang na to ki dei ki ba support pha ki man kha ha ba ki rap ki kam tulba kan ju thlia ham yong ni ran kam ban le kam tulba khilai te ko sim but Ikilong yung baro hi, jadi member dengan tulba, ngai aku belajar pi ba pilas pilas kerjaan ini, met ban sim, bangan penolong ini kam.